Dei ha ïit ki rung. Nangta da ki rung nangne ki ïoh shuwa ïa ka synduk. Kane synduk dei ka Bible Society. La shim ïa ka ruh. Nangta ki klong syntiew, ki klong syntiew kiba ngi la buh baroh hangne ïing mane kiba heh ba heh. Baroh la rah lut. Te nangta lada peit peit ïa kine syntiew la shu bret ha madan, ki shyiap ki maw ruh la shu bret nangto. Ka ïingmane jong ka Balang Presbyterian Umdihar hapoh Ri Bhoi District sa shisien pat ka la mad biang ïa ka jingshah prong tuh bad shah rong tuh ïa ka pisa bad ki tiar kiba kyrpang bad kiba kyntang ha ryngkat ka jingshah leh dusmon kaba la jia hynnin ka shiteng miet jong ka 17 tarik u Jymmang. Kane ka jingjia shah tuh kam dei shuh ka sien kaba nyngkong kaba la jia ha ka ïingmane Presbyterian Umdihar, hynrei ka dei kaba la kot sha ka sien kaba saw lane kaba san kaba la ïathuh da ki rangbah jong kane ka balang. Kane ka jingjia ka la wanrah ïa ka jingsngewsih kthang bad kaba la pynjaw ummat ïa kiba bun ki nongkitkam bad ki nongïalam ha ryngkat ki trai jong kane ka balang kiba la jaw ummat ha kane ka sngi. Na ka liang uwei na ki rangbah balang ka Balang Presbyterian Umdihar, u Bah R B Shadap, da ka jingsngewsih kthang bad ka jingdukha mynsiem, u la pynpaw ba kum ka balang hi baroh kawei ka dap da ka jingsngewsih bad dukha mynsiem ban ïaimat ïa kum kine ki jingshah leh dusmon ha ki snar nongtuh kiba nang jlei na ka por sha ka por, khamtam na ka jingroi jong ki khynnah kiba kyrni ïa u drugs. U la ïathuh ba ha kane ka sien kaba saw bad kaba san ki runar ym tang ba ki rong tuh ïa ka pisa lum jingkynshew na ka jingïaseng man la ka sngi U Trai, hynrei ki la rong tuh ruh wat ïa ki tiar kiba kyntang bad kiba kyrpang jong ka balang kiba ju pyndonkam ha ka jingïaseng kaba kyrpang nalor ba ki la pynjot pynpra ruh wat ka jingdon jingem kiba kordor jong ka ïingmane bad ki tiar ki tar kiba la noh synñiang da ka jingïaseng kynthei. U la ïathuh ruh ba ki runar ki la prong tuh lyngba ka jingkhang ïit jong ka ïingmane da kaba pynpait pynpra ïa u huk jong ka jingkhang ban rung shapoh bad ki la ïoh ban tuh ïa ki tiar ba donkam da kaba bynrap ba wat la kitei ki snem ki la leit noh kum ka balang ka la ngat ha kum kane ka apot shah rong tuh bad shah leh dusmon, hynrei ka balang hi kam ju pynpaw shabar, hynrei kane ka kynti da ka mynsiem kaba sngewsih kthang namar ka jingshah leh dusmon ka balang kam banse ban pyntip sha ka Dorbar Shnong Umdihar ban leh pat ïa kaba donkam da kaba pyntip sha ki bor ka aiñ bad ban ujor da ka ejahar ban pynlong ïa ka jingtohkit ban thwet ïa kito ki runar kiba don kti ha kane ka kam da ki bor pulit jong ka district. Shu ïa ap, shu ïa sngap, shu ïa pun ha dei hi, shano shano mar shu pynpoi ïa kane. Te kumne shi kumne lynter da ka jingsngew jong nga te ban ong ban shu ïa ap, ban shu ïa sngap, te tang kum ha ka balang te nga te mar shu ïa ap nga ki. La dei ban leh, da dei ha ka aiñ, la dei ha ka nongkong nongka lynti ruh. La dei ban leh ha ka jingsngew jong nga. Sngew ing brat tapi, sngew ktah brat tapi, sngew. To, ïa kane ka jingtip kaba nyngkong nga ïoh na kine ki nongap ïa ka ïingmane. Ki la phone sha nga mynne mynstep, ki ong ba ka ïingmane la don kiba kyndang ïa ka jingkhang ïit. Bad ki tiar ki tar ha ïingmane ruh ki la sa pret sa prong lut. Ki Godrej ruh ki la dep kyndang lut. Te mar kumta mar ïa tip hi na kine ki nongap ïa ka ïingmane. Nga wan mareh shane bad nga la phone ruh sha ki nongsharai jong ka balang, kum u Basan O Lyngdoh, kum u chairman, bad kum u Basan S S Lapang, ba kin ïa wan lang ban peit mynstep. Te ha kajuh ka por nga pynbna ha ka mic ha kane ka jingsawa. Nga khnang kin tip lang ki dkhot ka balang, nga shu ong on noh ïa kane ka PA system, ngin ïoh ban pyntip ba la shah tuh ki mar ki mata na ïingmane. Te kine ki nongap ïingmane, ki nongchowkidar jong ngi ki la on ïa ka mic bad nga la pyrta. Bad mar ïa pyrta hi ba la shah tuh ka tiar ki tar na ïingmane, ki la ïa baroh ki dkhot balang ki la ïa wan lut hangne ha ïingmane mynstep. Te ngi la ïa peit lut ïa kine ki jingpynjot jong kine ki nongtuh ïa ka ïingmane. La long sha kaba ngi paw ngi dap da ka jingsngewsih sngewkhia kaba khraw. Namar kane kam dei ka sien nyngkong kaba ka jia kane ka jingjia. Ka la jia ruh ha ki snem kiba la leit kumba saw san sien. Tang ba kita ki sien kiba jia ngim ju pyntip sha ki bor kiba shalor tang ha ka jingïadei bad ka jingshah tuh ïa kane ka generator, ïa kata te ngi la pyntip bad ngi la ïoh biang ïa ka ban kem, bad kem ruh ïa u briew ba u dei u dkhot jong ka balang jong ngi hi uba la leh ïa kata ka kam. Te hynrei ha kine kiwei wei pat ki sien kiba jia kum ka jingshah tuh jong kane ka synduk Bible Society, ka jingshah tuh jong kine ki tiar barit baria, Ngi shu sngap la ka sngap. Bun ba ngi shu ïa tip ïa hapoh ïingmane hapoh ka balang ngim ju pyntip shano shano ruh. Hynrei kane ka sien kaba saw lane kaba san mynta ka dei ka sien kaba ngim lah shuh ban set ïa kane ka jingjia. Namar kane ka la kham pher na ki jingjia baroh. Namar la kyndang jubor ïa ka ïingmane da ki nar na ki jingkhang ïit bad haba ki la rung shapoh ki la pynpra lut ïa ki mar ki mata baroh, ki khiew syntiew kiba ngi buh pynitynnad ïa kane ka platform ha ïingmane baroh ki la tuh lut. Nangta kine ki synduk Bible Society kiba ju lum ki jingïaseng kynthei lyngba ka Bible Society kiba ki hep kiba rit ki khyllung ki thep man la ka sngi U Trai katu ki la pynpait pynpra bad ka pisa ym don shuh. Nangta ngi la rung pat de shapoh vestry, ynda la poi vestry ki Godrej jong ngi baroh kiba ngi la lock, kiba la lock tala, kawei ruh ym don shuh kaba bha bad ki la kyndang jubor da ki nar. Kawei lei lei ka Godrej kaba ngi dang shu thied thymmai hapoh nang mynta shi hapoh shi snem ei ei, ki la lock bha, la buh ruh ïa ki dulir, la buh ruh ïa ki jingainguh kiba rit kiba ria hangto, ïa kata ruh ki la kyndang jubor da u nar. Bad ki tiar baroh kiba don na ki Godrej ki la pynhap lut sha madan. Ba ngi ïohi ba ki shim tang ïa ka pisa. Bad ïa ka pla jingainguh kaba ngi thep pisa ruh ka don hapoh madan. Te ki tiar ki ong kine ki khiew syntiew kiba rit haduh kiba heh. Ki namar ki dei ki rnom. Imat ki pyndonkam ïa ki da kaba die ki don ka dor. Nangta wat kum ka drum, katu ka nar kaba buh hajrong jong ki drum ruh ïa katu ruh ki la shah, ki la tuh. Te kine ki dei kiei kiei kiba ma ngi kum ka balang ki dei ki tiar kiba ngi ju pyndonkam, kiba ngi pyndonkam ha ka por ba ngi shakri Blei bad ïa kita ki tiar ki la shim noh baroh. Haduh ka khuri dih waiñ kaba ju dih ki pastor haba ki wan ai ïa ka sakramen, ïa kata ruh la rah noh. Te kane kaei ka la long shisha kaba khraw kaba ngi ktah kum ka balang. Ha i bor i barit ka jingïaseng kynthei ka la pyrshang ban pynbiang ïa kine ki tiar ha ïingmane baroh, khamtam ki khiew syntiew haduh ki syntiew ruh. Te kine ki syntiew kim dei kiba tad kine, ki dei kiba rem dor suda. La bret ïa ki kum ki mar ki bym don dor ei ei.